Hadian ka jing priang ki Khubor bagi machine dialysis ha civil hospital Shillong kim Trei na kaliang ki bor penya jong kate ka hospital mardor kila mi shakmat ban penshai bakate ka jing thut ki machine ka dena marba dang pha maramot yaki. Habakran bakila pathai Khubor ka Doktor Catherine Marbanyang senior specialist badai Peit ya ka dialysis kalaya thu ru baki bun palat ki nongpang bawan le dialysis ha civil hadu baki mla shu ban le lut Watla ki Trei Baroh arpusau Kynta. Hakani kasngi la don lang ru ka additional DHS Civil Hospital Shillong Dr. Lily SCH Marak nolor ki wei ki doktor. Very much shortage, and our doctor who is here, I think she will be able to tell better because the way that they function, she will be the right person to tell about that. Actually, we have a diagnostic machine kalau haka arterik jan mian dai kala haka sputarek dengan ada penbiang ngila stang biang dialysis. Nadu khandai terek jan mian masun long ngila sim no ki inpatient Baroh khan. Doktor istu kibon ha kini kidong pang bon lek ka dialysis ni. Te pla betu khandak ki jinge. Tu kan ki jinge bi kendo ne ki bedang ka ban lek manta na kaliang government. Kajing kalau mangin lah ban simbun ki patient la dangim dan koi ke dong ngidon kam ka infrastructure ngidon kam ki nong Trei ki babu hambun de bat sakoi pat long Baroh khat ki pat ba nginum la hi ban sim nama ka nang bun palan tingi kan khambhai ki pat ba la da ningkong ke nong prevention kim de ki de ban maintain ba ka BP la jong ki de ban check up ba ke ka BP ki de pe ki khamtam ki badon diabetes badan dipang sini kiro ki diban control bahai ke sini kena makin numpois tu kan ika poa ban hab le sa dialysis te na ta kadao ngi ki pa ba kim di ban di dawai kuma bon ki pa ba ki le thi dawai hi ki di bon ki pain killer te na ta kadao da ki di pain killer in the long run usni ukhla te kani kalau ka burden ya ka society bro Kibat sapu wei ka don sapata ko home dialysis la da don kilo kan khambha ba kili ada home dialysis ni don sautali ki machine no ba ko mentang la don artali ki RO plan ma ki ba pun ko ya ko ba kan kan num jakria kan num yo agi ba namangi don ha ko gidan pun ki chemicals mo bat kini ki bacteria na ki germs ne te ngi hapan pas ya kata bangin ya aging ba ka RO ba kan ko ba kan poi se ki machine ki bangi hapan kre kita ki dawai ki bangi khot ki dialysis tin jungi ki bangin use ki patient jungi mo te na ta ka daw la da ngim yo ko ga biang te la ngi ka RO ka kala long kum kong sna mo ba ai supply Baroh khat ka comment te la da ko ka RO ka sniyo mo kini ki machine ru nginum la ban function ikara kanum long te ki machine ru nginum la penya tina ta kadau ngidon ka RO ba menta ba hadin ba ngila yo artli nya tharai menta ngin sabiam ngila yo ngila ban back up ko we ngila ban yo ko we sega government ru na ta lian ki sa ai ni ka ba kham he khana ba kala ban ai khambun